Kajingpom bat kajingpun klem yek ding dangshen hakathanyu par shillong baro ka wei kum shibanta ban yo ban sedang ye ka project na surok na shillong sha tamabel ban perlai pai ba ki bajuya na katai ka surok ba kin num kendu kajing ya kajing sakut ki kali ka wala penlong yo wei somla khasi u basa shari bilan u doctor wan bantai bramli lingdo ban mi shakhmat ban pentip si pai ba halor kirai bak sarkar jela meghalaya kala deb ban siam kham manchwa u doctor wan bantai udai u bal deb ban pendep i babun kijing puli hagi kadan baper bat udai uwei nagi khun samla kari khasi ban kan persya halo kajing sha thombor ka mariang hau ban riu bat kani kanti ula ai kajing mut sha kajala kumno bakin le haba ki pen khlem ne ki pom ye ki ding bat ki buiter kam ayu ki de bin penan kam kani ka plan kla de na do araja khatsan kani ka funding ka wan na ka sarkar jang ka Japan te sarkar jing ka adwan pek kan na basna man sha bagi survey kumno bakin wangi tigi dieng ba khamret dan kamban ot eki kata ka teknik yang ka transplant ra yuden na po pyntrei selit thung ka wei jaka dan kamban ot of course ki tigi dieng ki bahe ki bla shi spas nam ki bahe tingim de ban ot nrei nang to kalanti ba ila ban pendrit kin khndia na ka 4 lane la ban long no 3 lane ya kan dan la ka surok bat ki dieng ro malai mla ban long ta tang ba ngidai ban thung de ki phau hajar tli bat ki dieng tak ketuk surok ke Malaysia do sepo khap Bangladesh namang idan kam ke surok kade ke highway kawan ra ka jingkot jingkhia ki yang ngi ki nong ki brio jong jela bat kade kaya rap ru ki mar ki mata bakin lech rum sheneng no ke trade ndre ngi de banya daru ke mariang hamtam ye gitu ki dieng ki beladan ya palat spas nem ini banya dai ki mentam de tam mata jongi namang ki khon ki ti jongi ki pansawan namar itu ki dieng ki ladan do por pareng alat spas nem shwate ngimdan hop mangi ki riu menta bangin ot ki dieng ki blathung ki riu long shwa jongi kembah news nem shwa ala ya treiru bat ka MBDA voluntarily mo ban tho ka project ba ka World Bank ngila ayo ka funding ka ba sanpho million ke kada ka tu ka pisangin ka ba kala don ka MBDA di ban thung kembah shispa million teli ki dieng aka jella bro ka wei ban yarap ikinong kendong yaki samla ban ïaka yaki ban penjerngam yaki mariang di kidieng so kidieng ki badai ki original haki klau ki batap jengi ban kela yaki tu ki luong ki bala selen penjerngam ban ki kenamba ki la ban pat yaki yaki tolong jengi ki bala sang kyang kan pen thandaru yaki jeng shit ka bala palat yaki mariang bakum ta ter nrei kesurok di ban don nrei ka planning ka di ban biang di ban yokam ki kena samla jengi kamtam shinong kendong kamtam ki nong rap bakaya lenti ketuka ka highway ke bathamai ring atit in hap ot in hap pyntrei ki lom ki wa in hap pek pak ka slope ka biang khnang bang da slap la shai kan num tuoj kan num pra ka lom ka wa jingi bakan block pat ki surok ya tang ka tang di bentung ye ki dieng ki bala ban bat ya khandau khnang ba kan num tua pa ban ulap ba ngi ban ai kam mi ki nong kendong bakin penjengam mi tu ka surok folien thung ni ki ding na padeng bentar ter ni kan ni planning la de ban dandu ban shwa ndi ban ong ki brio bangi kamdan ka planning ka sarkar Japan kanum ai ka bisa ka babiang lada kamdan ka planning ka babiang de tangkat ni dia banya trailang bro khat ki brio ki bayadon ha kan ni ka planning but de banya trailang ba ki snong ki thau bat bro khat ka bakaya ka tu lentin na do nasor shadow shakhap bangla